Aku akan Khublei Khristmas but senem tumai bersuk in advance ya kipai ba ka constituency but ignong shnong jong state me khlia hi brokoi ya shwa ban poista so ba pon pa ko jing so mu iblui tre kanat ublo kerhu ik jingel ti jong ka senem pro system but ba hakaroi ka par haka development ki kam ki jam jong ka constituency ba jong state igila na ya shakmat but klem dak ledru ya ki kam ki jam jong nu senem ba selaino ya bagsurkar klele ba khamta me ka constituency jong ah Mawsynram ke ba namla se namla shu bon matai ki jikmen mar ba bun ki development ki major development ki banglayo la bandi ke srok la bandi ki hospital kum ta ter te ai ba news nem tumbai bon wan de shu usnem jo jing kerhu ki jing dap jing biang ya kinong shnong jong ka konsusi pa jong state ni brokoi but ai ba ka ne snem tumai ka long snem jo jing kerhu jong jing ko jing khia jong jing roi jing par iwei ne kinong shnong ka po ka state me khlia